Ki khubor ka Bathymmai TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Jo ka plino ya kene ka school building nang ha school government LP school nang ha Nongbah Rangblang and yo ban kap. UMLA jo kamo karwat constituency ba renek tonling do tongkhar hakash photre ujulio aratar ahusan ula plipat ba yaga Ïing school Bathymmai jo Nongbah Rangblang government lower primary school hakash Nongbah the Mouthum southwest Khasi Hills district yaga blate hakajing not kabakot sabu south point nyop kundai lak limba infrastructure upgradation project phase 2 kabla bay pisa na state scheme Kwipat kebelakaran kikin thopi district school education officer ka southwest Khasi Hills district ba DG Nongsit bat kiwe. Bagi dia kemana kena sini ban plino ekre school building ya kabak Sorkar kalau yo ban ai pisa ban yo ban sina ha ka jinglot ka basau ko sawla yo ban sina ekre building is mutanat bani iba kalau kam iwandur ha ka ke jing sina armala wala ji sha ka original plan kulung tak simala kemudian ka ke jing armala kalau itna isu tho ke jing keduk jaka ke jing bobal jaka kalau penlong ka banyak berkelai kena desain banyak sina armala jaka simala kalau long man ke jing kam itna isu tho ke jing ya ni na ka dau jo ke jing keduk jaka bobal jaka lahap prano ya kini ki ketu kede kita ki badan bati filti kita ki nomlong ke jing wet ke jing function ke school sekolah Nongbah kibun ki ne ki daw ke bangi pet ya ke jing bomdan ha ke school ha ka baki lalong ki parameters kat ban penhiar ya ka Meghalaya na ka leng ke education ha ka ne ka study jo ka Sorkar India ban penhiar ka Meghalaya syaka ka don ke bah traido na ka daw jo ke jing bombiang jo kini ke ha ka jing bomdan jo kini ki functional toilet ki balak menterikam ha ka jing bomdan ki badan lakai ha ka jing bomdan ki fencing bombiang di kita ke la penlong kat haduk bakan dia ha ka ne ka rating jo ka Sorkar India ya ka jing don di school ya ka jing long di school Meghalaya ka jing ila ka Sorkar mta ka penha bat hau kilat penti baro ha ka ban penha nang bangin yo ban tiu biang ka rating ha ka ba Sorkar India kan dia ban pet ya ka bangin nam sa iben ha ka jing pet jo ka Sorkar India ya ka jing long di school jo ni dan bon kidau ya ka bangin ha pet kidau ko bon ka bang ha ka jo ka building kidan lai socially ki management dan ka jo ka building ka don ka SSA ka jo ka building ka don ka LP ka jo ka building ka don ka UP ha ka ba ki management ki long la ka jo badene ta ka dau ha ka ba kim la shu ban don ha ban sim ka report ha ban pet kita infrastructure ka LP ro ko bombiang ka SSA ro ko bombiang ka UP ro ko bombiang den ta ka dau ban se hiar sedin ha ka jing ide ba ka rating jom ka Sorkar India ban pet ka jing long ki school jung kadon ka jing lek bakraw na ka Sorkar kuno ban ribam ka education ka state Meghalaya hidro ko ki sutu maka ka challenge ka bakraw haduk ka kata haduk menta ngisngo ha ka bangir mensim madrung haki school Sorkar baka da koy ka pore ka bangir school het mensim maki school Sorkar kin khambha ban ki wei ki school ki badon marjan nan ki badon ka juk ka shino de kumbalong menta ni hapan priang ngari jisha baki school Sorkar ki badon hane ka state Meghalaya jongi kilong ki bakham haden bani ki wei ki school ki baron da ki private school nane da ki ya ki ni community school la kalong commission school nane ki school ki shino awat ki kwa badolong ka balak mangin long atar baki school Sorkar kin baha kumbaha ki school simet nane ki school balan nane ki school shino ki badon kwa bani kata bak quality kan tiu bar hagne ki pakhiya ko Sorkar ni don ke jinget kan koi ka por baki ni school Sorkar kin phambha ki phobek biang manta pikhain bakane ka school kamdeshu ka school jong ka Sorkar mo kade ka school jong phi kade ka school jo kanne ka chnong kade ka school jo ki khana school nang ne kade ka school jo ki kmi ki pa kade ka school jo ka than jo ki area bor ko we ndei tang kade ka trashnong yo le se ki para ba marjan nang ne ki bakwa ban ha school nang ne laga ki yo iba ka jing trekam jo ki no hi kai ni kalong ka bit biang ki we kisnong kim pet ya kata ke ki pet ya quality jong ka jinglong jong ka school philaga ka school pat kadon si phungot kino hikai ron re ki ka jing hikai ju ki kamno ka babet biang namdon ki mi ka ban pha marom tak la de ka juk ka bangin pet ya quality ro jing pha ka jing yai pet ya janti bat ya ka jing
mentoy ka ba kane ka school ka ai ki khana school hi tena ka daw ka jing ong jong phi ki no hi kai ne ba ngidon san class re ngidon tang arngot ki no hi kai hoi ka tang isu thori ba phi apru banrung bor kho je ki sample ki class nadu ka class ayu dan 1 2 3 4 5 chubo mo tementa kidon tang arngot no hi kai kalong ge ka ba shamji ke hi nre hang ju ko por pitep hi ba lada gen rol ju phi ka duna pala ya gataro ni shamjing hi ba in angkum no nre lada ki wipat ki school ki bon ke enrollment ki duna pat ki no hikai ya gataro ngi don kampan perkhat hi tena kata daw ki don kampan e plu jung akur kom ko badai om ban shu kun kot la ne ban shu kren ni ga no klem da ya khan la ne klem da ya mer ke jumot nomor teng ka pen baklahi tena kata daw ngakwa ba kanu ko ba ki don kam me jinga plu jumot ke jinga slok mola da pimla ban wana po office pila ban shu phone pila ban shu kli kinong hikai o kinong tray po office pro kilo ki block loi ban ai jing shai kinong hikai nang bo kinong hikai kin so thu apo school kin so thu apo kasnom apo ka jakari jompi. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.